Manusia ban isine Hakamiet balong kinja Tangka jinduai sya ublay Baun plilat na kajingge Arnguchi para kilong ki hun swet Laduno ya kajing ya sulok chongkak may bait Hapteng ki jing janjar Ki ay tangar ngut Imdon syu ubak du Uba onga don hangne Tang ki umat Tang aki khwat jong ki Bat ki jing kin mau ideala kak me Amano syaban isine Hapteng ki jing janjar Ki bajur Ki hundit ki bakot ngaulem Hindray ka pertay kas ngabjar Amano syaban sumaria ki Pan pendap ya kajing kerdu jongki Tang kajing ken mau kasahado Nut kajing ijong kak may baim jashu Hakamiet baslen ki khot ya ka kerteng jongka Hindi im don jubab na ka jing yap Kik dup ya ka jing kin mau kum ka Jing shay ban pench ngay Ya ka min siem ka bas Ngyo si amano syaban isine Hakamiet balong kenja Tang ka jing duai sya ublay Baun prilat na ka jingge Kajinggi jongkak may kamjukut Watla kala late noche ngay Kasaha ki jingkin mau bas ngurban pen